Hadian ka jingyo jingtip baka office UCM ka Hima Sohra ka lapakhang ya ka Surok na Umdud cha 0 point kabala 1 rapat ka jing sange ka kam khayi bari lingba ka Majai Land Custom Station u District Magistrate ka East Sales District haka arpoi tri jammang arjar pusau ulapan mi hukum ban sedang biang ya ka kam khayi mardor haka tega hukum kala ong baka nu kunu jinglek persaan pengat haki kendon an kumban syukdo baka office UCM ka Hima Sohra haka siti show superintendent ka Majai Land Custom Station haka khanre tri jammang arjar pusau ka Hima Sohra kalaong baka jinglum khajna ka bajudan nadu mensuala I board daga single but division bench ka Meghalaya High Court ka Hima Sohra kalaong baka hukum district magistrate ka yatingko bat ka interim order ka bami haka khalai tri uyayong arja arpuar jong ka Meghalaya High Court ka bala sya ban lum ya ka khajna ka balong arspa tingka sitrok na ka benta ka jing penon kam ya ka Surok na Umdud cha 0 point da ka Hima Sohra bat ka dorbar ban penbha ya ka Surok kumta ban laj na kanu jing huri hura ha kate ka benta ka jing pakhang ya ka Surok kalong ka badon kam ban penjai jaya ka jinglong jingman habaro ki benta laong ka Hima Sohra hadin ka jing mudoi khamtam ki nong song snong ka majai ba kate ka Surok ka sniu hadu katta katta shu na kalyang ka office UCM ka Hima Sohra kala pentip bakal song kerki ka jing lang ha ka khat pra tare ku jemmang arja arpusa bat syam ya ka rai ban pha jureb kerki ya kate ka Surok bala syam bau kontraktor uba tam dor sing nadan ulada pan Phah Moramot lut yaki benta Surok bosniu Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.